Lapenda pi jingle nyam ler kom ya kamet besa jong samla walenda binong ha kishitrik jumbang ha jakathang hamarngar ha bagi bahiyang sem bagi parlok perjor kila kublai khaddo ya ka ringkat ki umat mon spen kan mau ka arfnya utrik ya yong lalap ki samla walenda bakal khlam no hapo kamera hostel hapo kamera sa jong ka ha school of design hapo ka modi university ha bakal lik puli ka fashion designing ka kong ka postmortem jo ka samla walenda ka bladon khat prasnam karta la suba bakal khlan no na jing bathat no ila ka jong ka jing em hapo hostel jong ka hasikar Rajasthan kajing klat jong ka long bakadeng na kajing mamla bering museum namar kajing sedian phasi henry ki bahiyang sem bat ki parlok perjor kim shum lahun satya bat pedang ya kata habdeng kajing bom hun ya kai pho jok postmortem ki bahiyang sem ki pendep no ikaniam kurukam ka khadu jong ka mer ka badang sa ringkar kajing smusi khang makil kentai ru ban pedang ya ka daw kajing klat no ka samla walenda ini lemil pak dek son kapur ni lo isi tu milit apa deh oh iya di bawah mana kira dia mau mati aksi